ba kata ka jingong rai shimet da uwei u briew te kam don kum kata. Kam don kum kata. Ka don. U MLA ka UDP na Ranikor Bah Pius Marwein u la ong ba ka jingbujli shuki myntri ïa ki MLA ka UDP ha kane ka sorkar MDA 2 kam dei kaba shu leh marwei u President Bah Metbah Lyngdoh, hynrei ka dei ka jingsngewthuh lang. Kane ka jingpynpaw Bah Pius ka long halor ka jingkylli ïa ka jingkynnoh u Bah Paul Lyngdoh ba ka jingpynhap shuki ïa u bad u Bah Kyrmen Shylla ban bujli pat da u Bah Metbah Lyngdoh bad u Bah Lahkmen Rymbui ka dei ba khlem don kano kano ka jingïakren ka jingïarai ha ka party. Haba kren sha ki lad pathai khubor, Bah Pius u la ong ba ïa ka rai la shim da ka jingïasyllok ïa baroh ki MLA, hynrei ym lah ban len ba ha ka jinglong briew kan don beit ka jingsngewdiaw wat ma u ruh haba shah pynhiar shuki. U la ong ba u la kren ïa u President ka UDP halor kane bad u la ong ba ka jingai shuki myntri kam dei baroh 5 snem, hynrei ka shong ha ka jingdonkam ka party ban rai. Lah ban kdew ba u Bah Paul bad u Bah Kyrmen Shylla ki la shah pynhiar shuki noh na ka sorkar MDA 2 kaba ïalam da ka NPP, bad ha ka jaka jong ki la mih bujli da u Bah Metbah bad u Bah Lahkmen hadien ba ki la kynjoh sha ka 2 snem shiteng. Ngi don ka party. Bad shisien ba don ka party, ka mut ym dei tang jong shimet. Bad ym dei ba rai tang da uwei ne tang da u ar. Hynrei kano kano ka bynta hi, haba ka dei hi ka kam jong ka party, ka mut ka decision ka shim da ka jingïarai lang da baroh. Hooid, ha ka jingsngew kumba phi kylli ba don ka jingsngew, don ka jingsngewdiaw. Ïa kata ym lah ban len hi, da ma nga ruh lada nga bat ha ka shuki, ba ka jingbat shuki jong nga ka long tang shiteng por, ha ka jinglong briew hi ka don ka jingsngew. Bad nga ngeit skhem bad ka jingrai pat jong ka party, mo. Namar ba ngi don ki MLA haduh 12 ngut. Te ban leit sha cabinet na ka party ka jong ngi, ngi don tang ar ngut. Bad na ka liang ka party hi naduh kaba sdang, khamtam na ka liang ka jong nga, nga don ka jingkylli haba ngi dei ban phah sha cabinet. Te hato kane ka jingphah ka jong ngi ka long ka don ne em ka jingïakren ha ki hapoh 5 snem. Te ha ka jingkren khamtam ha u president, i don ka jingkren ba lada ka party ka donkam, ym dei hapoh 5 snem, lehse 10 snem, lane 2 snem, 3 snem, kata ka dei ka jingkren naduh kaba sdang. Te nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka por ba kumba, mo, kata ka jingsngew ka don, hynrei kane nga ngeit kam dei ba leh tang i marwei, hynrei ka party ka la shim rai hi ba ka jingleit minister ka long ba ka la shim ïa baroh ar ngut hi. Te lada ka don kano kano jingsngew, lehse la dei ban don lang. Hynrei wat na kita kiba ngi la hap ban bujli ruh long ki ïahun. Te kata ka dei ka, mo, kaba ka jingpynshai ka jong nga. Ka party hi kam dei ka jingrai shimet. Kam dei ka jingrai shimet. Kata lehse ym dei ba sakhi tang ma nga, ym dei sakhi tang u MLA jong ka Mawsynram. Da phi kylli na baroh ki, mo, naduh ki 11 ngut ki MLA ruh ba kata ka jingong rai shimet da uwei u briew te kam don kum kata. Kam don kum kata. Ka don hi ka jingïa-consult, ka don hi kata ka jingïakylli, ka don hi kata ka jingïakylli jingmut, kata ka don. Phi kum ka party hi ba kano kano ka party ruh, haba ïadei bad ka jingpynkhlaiñ ïa ka party, ngi ju ïa trei shitom, ym tang hapoh ka constituency kaba nga mihkhmat, hynrei ngi trei shitom ha kiwei kiwei ki constituency ruh. Te lyngba ka jingtrei shitom, lyngba ka jingïatreilang ryngkat bad ka jingkyrshan jong ki paidbah ba ïeit hapoh ka jylla ka jong ngi. Te ngi kyrmen skhem lyngba ka jingïatreilang ba ka party jong ngi, mo, kumba phi la i ha une u term ba la dep ha u 2018, ngi don tang hynriew ngut. Hadien kato 2023 ngi don 12 ngut. Bad ngi ngeit skhem ha kine ki por ki ban sa wan ruh lyngba ka jingïatreilang, lyngba ka jingïa, mo, jingsngewthuh jingmut lang. Ba ka party kaba na ka liang jong ngi ngi kwah ban nang pynkhlaiñ shuh hapoh ka jylla.